Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki nong yalam jong ki seng san perthai ki badan haka kunhun National Democratic Alliance matakas ngi kila jet biang ya Narendra Modi ba un yalam ya ka kunhun hadian ba kajing vote kala poi chaka bakun. Modi ubalalit IT haka presiden ya ka shithi e no kam kum menteri rang ba adu kari ulak banlet ya kenduk biang ya ka presiden ban pen I ba udan ki MP ban thau ya ka sarkar ba thamai kumba ka long menta ka NDA ka don kumba arspa khnai pu arngut ki MP bat ka babun ki MP hakan ka kunhun ka ka BJP ka bala yo arspa sau phongut ki MP ban thau ya ka sarkar ba thamai ka nu ka seng ne kunhun ka don kam om duna ya ka arspa nyu pu arngut ki MP haga jingalang jong ke NDA ka bala long haluk kalian mar ka badai ka yeng sa jong menteri rang ba adu lawan bane shimenta da kinong yalam kum Chandra Babu Naidu na Andhra Pradesh Nitish Kumar Jitan Ram Manji bat Chirag Paswan na Bihar HD Kumaraswamy na Karnataka Eknath Shinde na Maharashtra bat kiwe na lor kinong yalam ka BJP kum Modi Amit Shah Rajnath Singh JP Nadda Lashim ya ka rai ban jet biang ya Modi ban yalam ya ka NDA bat ban thau ya ka sarkar ba thamai kabasa menta ka long ya Modi ban ya kendu ya ka presiden jongkari bat ban pen I ba udan palat arspa nyu pu arngut ki MP ban thau ya ka sarkar laban kedau bah usnam arajar khat sa bat arajar khat khandai ka BJP ka khlem don kam ya kiwe ki seng ban yarap ya ka namar tangna lade ka yo palat arspa nyu pu arngut ki MP handrei hakani ka kenti kala yo arspa sa phongut ki MP